Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Daka jing start mai en khang ka US ya ka jing shita sam jong kasngi hasla perthei hakiba kum kini kipor baka jing shit ka thang jubor hakaleng jong ka perthei haka porliur bat kumta ka White House kadang pun kre ya ka jing start jong ka nakamta ban khang no ya ka jing shita sam jong kasngi bakan om thang jubor ya ka perthei bat bakan om poi shaka yap kadu jong ki jing im lane ka jing terkhong ka rep ka rieng bat ki kiwa Kidon ki scientist ki bashim makane karai kalak ban penmi ya ka jing kta ka ba pensniu penban ya ka long briu man briu lane ka jinglong jingman jong ka perthei Henry na ka liang presiden jong ka US u Joe Biden u pli ya ka mat ban yakren halor kane ka phang ka ba ompat judon ba persyang satia menshwa ka kai pot jong ka White House ka bala penmi haka sngi tho ding bala dep ka badai ka live tarik u banai jeliu ar hajar ar polai ka shim ya ka te ka jingmut ban pentanda ya ka perthei lingba ka jing start ka bakishim ka balatip kum ka solar radiation modification SRM kawai na kimat ka bakistat ka US kibu kalong ban kenchat kambun ya ka aerosol haka stratosphere bat ka kan khanglat ya ka jing shita sam ka bakasngi ka thang sha ka perthei kat ba ka webat ka jingmut kalong ban the shibun da ulo haka durio nakamta ba unkiu shajrong lane ban pendunano ya ka jingmi bun kilo red haka hau namar bakite kimla sati ban khang ya ka jingshat jong kasngi Henry ki don ki start ki ba shim bakate ka jingkhang lenti kalak ban kta da kumwe ya ka perthei namar bakasngi kalak ban sayat no da ka wepat ka lenti bat sakawang ting ya ka perthei haka wepat ka rukom bat don ru ki ba pensngeu bakane ka jing start kalak ban kta ya ka jinglong jingman jong ka mariang ka jingthung ya ki juhur ki jhep ya ka bam ka di bat kan kta ya ka kot ka khie jong ubriu ru